Ablay pi baro ki parlok nang page ya kane ka channel. Kasni ke besuk ke bakmen ya pi baro ki para banget ki bapet badio sneu ya ka kerwo na ka office jong ka senjuk ki sang ba Katolik Jawai Diocese. Ngadap daging kemen ke bakrau ban pentip ya pi ba ka senjuk ki sang ba Katolik Jawai Diocese kaju penlong ya gejing sang elap man lau senam nadu arajar pra ter hadu mentah hagi parish baper hagi jing isang elap kirang ba na ki khat pra tuli ki parish jong Jawai Diocese kilek bania slok bagi pararang ba jong tu bisnong ba priang ya gejing isang elap naga banta ka bhaga miet haga kam mansim mentau senam arajar arhusan kasenjukkan penlong ya gejing sang elap ha ka paris nongba ka banlong ha ka khatlai bat khatsau September arajar arpusan ki program ha ka si sejan khatlai derik September arajar arpusan kajing tho ya kerteng ya kirang ba ki bawan sa katei gejing sang elap kan sedang nadu ke por khandai beje men step Bud kajing ye gendulang ban pli ya ke program ha ke por khadwe beje da kajing penher ya kalama jong ke senjuk dau kongsan jong ke tei ke sengi ha ke por chibeje hadu ar phau no sengi kandon ke awareness program halor ke phang criminal offense ban peniaj da ke social welfare and relief committee jong ke senjuk Hagapor arsiteng nosngi kandon kajing lejngo ya giyeng jong ki para banget ki balapan baik kerpang da ka sangrang ba paris nang ba kasenjuk ka phia ya ki group kumba sanphau hadu sanphau san group haman lag group dan u leader uban yalam ha gajing lej ya slok ringkat bat ki wei pat kirang ba ki badon lang ha ka group ha ka por sau siteng janmit kadon kandon ka jing yalang halor ka jing lej ngoying ha ka por nriu siteng kandon ka jing yaseng yalap kandon ka jing mane sakramen bat ka jing yalap ya ka tin jong blai da uma shanbor dhar ha ka por pra siteng janmit kandon ke cultural program ban peniaj dau cultural secretary jong ka senjuk bat penkut ya ke program jong ka si sajang da gejing penkhalai ya gi tiket lagi dro jong ka senjuk kumban supan kenmau kajing mi na kane ka lagi dro ka senjuk kan ai ji arab na ka benta kajing sna ya ga ying maneba Saint Teresa Cathedral Jawai Hagas ngiu blai khat sauterik September arajar phusan hagapor pra baje hadu khandai sipawa manstep kandan ka awareness program halor ka phang investment ban peniaj da ka social welfare and relief committee jong ka senjuk hagapor khandai siteng manstep kandan ka jing ruai step Bud kamas hagapor sipau beje Umos Reverend Ferdinand Dikar Didi Bishop Jong ka Jawai Diocese unlong ukongsan ringkat bat kiwei kilengdo kibatrei hagne ka Diocese kibawan hagatei sui hagapor sibeje siteng kandon ka jing yeseng yalap bat ka jing yalap ya kaktin jong blai da uba Martin Liting bat ke jing mane sakramen en penkut ya ke jing yasang yalap da ke jing penhiar ya kalama jong ka senjuk nagaliang jong ka senjuk ni khat sngba ya phi baro ki pararang ba nagi khat pratli ki parish hapo ka Jawai Diocese ni khat sngba ya ki spiritual director jong ki sengrang ba jong ki khat pratli ki parish badia ki lengdo baro
ban wan ai man sim ya ki rang ba ni khot so bhai phi baro ki pa jong blei nadu ki long kmi ki samla ki khna ret kumju ban wan ye simanta hagatei ke jing sang yelap na ka banta ka bha ka miat jong ka kaman sim bat ke jing im Kristen wan senong ba ban priang ya ke jing kerku jong trai kublai sibun